dei uba ïeng ïa uta u maw sah jingkynmaw. Bad ngan sa batai ïa phi, u sah jingkynmaw ïano pat utei u maw. Namar ngin hap ban ïoh jingshai. Te ngin ïaid shuh shuh kan, khnang ban ym slem ka por. Kaei kaba u la shem ha kata ka jaka? Ha pyrshah jong ka trai jong uta u maw sah jingkynmaw, u la shem sa ïa uwei pat u maw. Um dei uba heh, uba heh tang katne, ei kaba 1 phut tam, ei sawdong u long. U la shem ïa uta u maw, ngan sa pyni shibit ka dur khnang ba phin ïohi ïa uta u maw. Te ngin pyni shuh shuh. Uta u maw u long kumba la shtah da uwei. Kumba la shniah da u shniah, ma kumba la shtah da u shniah. Ïa ban pynwandur, hooid, um dei than uba ngi lah ban ong uba jliah ne uba wandur bha kum kita ki maw kiba la pynitynnad bha. Hynrei u don ka jingsohkhmu sohkhmaw hangne hangtai, hynrei kam pher ïa kata. Hynrei u dei u maw pat uba la leh da ka kti jong u briew. Te ngin ïaid shuh. Haba la kyntiew ïa uta u maw, lane haba u la shim ïa uta u maw ban khmih thuh kaei kaba don hangta hapoh uta u maw, u la shem ïa kaei? Ïa kawei ka thliew kaba la tap da uta u maw. Ka mut une u maw u don hangta hapoh ha trai, bad u shim uta u maw, ynda u shim u lap pynban ba don kaei? Ka mut ka dei ka jingtap ïa kaei? Ïa ka thliew. Ka thliew kaba tih ne kaba k'oh da u shniah halor jong uwei. Ka mut ka thliew ka jaka kaba u ron u ïuh ka dei kaba long mawsiang. Bad ynda ba weng utei u maw, uba long kum ka jingtap ïa katu ka thliew, u shem pynban ba ka don ka thliew hapoh jong katu ka maw kaba u ïuh. Nga sa batai, ka thliew ïoh kata ruh pat. Namar ban shu sah ha ka jinglyngngoh ka long kaei kaei ka bym sngewtynnat ïa phi bad ïa nga ruh. Hynrei ban pynïathuh noh wa wut ruh ka bym sngewtynnat ap. Ngin sa poi sha ka jingbatai shaphang jong kata ka thliew. To pyni shuh. Utei dei u maw uba u ron u shem nata na trai pyrshah jong utu u maw sah jingkynmaw. Hangthie don utei u maw. U shim utei u maw, u thew utei u maw, u long sawdong kumte. To pyni shuh ka dur kaba kham shai. Utei dei u maw ïa uba u la shim u la rah. Na ka bynta ban pynlong ka jingsah kynmaw ïa kata ka jingshem ka jong u ïa kata ka jaka. Bad lehse ngan pyni hajan bha khnang ba phin ithuh bha ïa kata ka dur utei u maw, to pyni ïa ka dur ba hajan utei. Te la ka mut u don 1 phut sawdong ei ei lane 1 phut sawdong, 1 phut tam ei ei. Te ma sawdong kumne u don. Namar ba tap ïa kata kaei? Ïa kata ka thliew. Ka don jingmut balei ba tap da utei u maw ïa kata ka thliew. Te ngin ïaid ngan ïa kaba ngin ïoh jingshai. Kaei kaba u la shem shuh shuh ha kata ka jaka? Long katba u dang pynkhuid ïa kata ka thliew, u la weng uta u maw. U la leit ban pynkhuid ïa kata ka thliew hangthie namar ba ka la long pumpum, la shem, u la pynkhuid, ynda u la pynkhuid u la shem ba ka don ka jingor pait ha trai jong kata ka thliew. Te kane ka la pynlyngngoh shuh shuh ïa u ron. Balei ka or pait kumne? Te ngin ïaid shuh shuh jingbatai khnang ba ngin ïoh jingshai. Long ba kam dei ban ong ba la or pait na ka daw jong ka jingtih jong uno uno u briew. Hynrei katkum ka jingbatai jong u ron u ong ba kane kan dei beit. Wei? Dei na ka daw jong u jumaiñ sa don kane ka jingor pait. Nga sa batai shibit ïa ka jingthew. U ron ha kaba nyngkong um sngewthuh shaphang jong ka jingor pait jong kata ka jaka katkum ka jingthoh katkum ka jingbatai jong u. Hynrei hadien un sa pynskhem ba katei ka jingor pait ka dei kaba jia ha ka por kaba la sahnarphna ïa u Jisu. Kynmaw ba ka don ka jingkhynñiuh jumaiñ ha ka sngi ba u Jisu u ïap. To ngin ïa phai sha ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei na Mathaios ka lynnong kaba 27 ka dkhot kaba 51. Mathaios ka lynnong kaba 27 ka dkhot kaba 51. Ha khmih ruh ka jingkah ha ka templ ka la kad ar bynta Nga dep ktah shaphang jong kane ka subject ba U Blei u kap ïa kato ka pyrda kaba don hapoh ka temple kaba rben haduh katno inshi? Kaba rben haduh 4 inshi u kap ïa kato ka pyrda. Bad kaba donkam ban hap ban rah katno ngut ki lyngdoh? 300 ngut. Kam dei shuh ka pyrda kaba phi wah ka ha ïing jong phi. Haduh naduh na jrong haduh ha tbian bad ka khyndew ka la khynñiuh bad ki mawsiang ki la, haba ong pdang ka mut ki la or pat. U Ron u ong ba katei ka dei ka jaka kaba la or pat na ka daw jong u jumaiñ ha kata ka sngi ba ïap, mano? Jisu. Ngin sa ïa nang study shuh shuh ïa ka jingmaïan jong ka jingbatai jong u Ron ïa kata ka jaka. Te ngin ïa sha ka jingbatai. Ka jingjylliew jong kata ka jingor pat ka don katno centimeter? 50 lane 60 centimeter, ka bym duna 2 phut, ka mut katne ei. Shu buh kat kane ka kti jong nga. Ym duna ïa 2 phut kata ka jingjylliew jong kata ka jingor pat. Hynrei u Ron um tip pat ba ka jingjylliew kam dei tang 2 phut. Hynrei ka palat shuh shuh namar ka or pat shen sha trai jong u mawsiang. Bad ka don jingmut hi ruh balei ba kat, balei ba or pat shen u shithi sha trai. Phi kwah tip? Ngan sa batai. Te ngin ïa shuwa. Katba nang pynkhuid bha ïa kata ka jaka, la i pynban ïa kata ka jaka ba ka long kum ka platform. Ne ka rynsan kaba don katno phut na kato ka signboard? 13 phut. Ei, ei. Sha ka jaka wah signboard bad ka jingjrong jong ka platform na madan pat ka long kumba katno phut? Hang nane na poh platform shatei sha jrong 13 phut, nane na pat platform shatei sha kham sha trai pat don katno phut? 4 phut. Haba u Ron la wad bha, la pynkhuid ïa kita ki debris ngi ong, lane kita ki jingtih ki bym donkam, hap ban weng ban bret sharud, long la shem pynban ba ka long kum ka kynja platform. Nga tharai ka dur kane i shibun. Katei ka dei ka crack kaba u Ron u ïohi, katei ka crack. Kane hangne ka dei ka thliew kaba u Ron u ïohi haba u la weng uta u maw. Bad katei dei ka crack kaba jrong kumba 2 phut duna. Ei, ei, hynrei katei ka crack kam kut tang katei, ka ksam pynban shaduh shatei sha tbian. Ngan sa ïathuh ïa phi. Ynda ba ki la shem ïa ki krem kiba thymmai pat da kaba ki wad pynïaid shuh shuh na katei ka dak kaba ngi ïoh mynta shaphang jong ka jingpdang ne jingor pat jong katei ka jaka. Te ngin pynïaid shakhmat. Te katei dei ka dur kaba u Ron u shon kane shiliang. To, kaei kaba u la shem shuh shuh kata ka jaka, ba ha kata ka jaka ba long madan na rynsan u la shem ïa sa lai tylli ki, lai tylli ki thliew kiba la koh da uei, da u shniah, kumba long hi kata ka thliew kaba nyngkong kaba u la shem. Kam dei kaba koh, lehse kam dei kaba shu long normal hi kumto. Hynrei une u Ron u pynthikna ba kane ka dei ka thliew kaba la tih khnang hi. Bad kine ki lai tylli ki thliew ruh ki dei ba la tih khnang kumba long ka thliew kaba nyngkong. To ngin batai shuh shuh. Kita ki thliew ki ïasyriem kum kata ka thliew kaba u la ïohi nyngkong, u la shem nyngkong, kaba long hajrong jong kata ka platform. Nangta ka jingjylliew jong kawei kawei ka thliew ka long kumba katno centimeter? 30 lane 33 centimeter, kaba mut 1 phut 1 inshi lane 1 phut ei ei. 1 phut kane. To ngin ïa shuh shuh. Ka jingngeit jong u Ron shaphang kita, shaphang kine ki thliew. U ngeit kumno shaphang kine ki thliew? To ngin ïa pule hangtei. U ong ba kine ki thliew kiba pynïeng ïa kiei? Ïa ki diengphna. Kita ki thliew baroh saw tylli ki dei ba pynïeng ïa kiei? Ïa ki diengphna. La nang plied shuh shuh ka pyrda jong ka jingïohi jngai hangne, dei ne em dei? Pyrda jong ka jingmaïan. Phi kynmaw ka signboard kane hajrong? wah ïa ka diengphna, ïa ka jingkylli ka diengphna jong no. Ïa kata ngi kwah tip, dei. Ïa kata ngi kwah ban mynshai.